kajing pulih nagi kitab banukong jong Samuel kalnong ba arpsaw kadakod hadu arpaw kum taw sol lajit laingot kirang ba nakari Israel baro badula let thuat yoda bet bat kibriw jong u syakipang ki mausiang langklaw teulapoy syaki semblang harut lenti hakabadon kawai ka krem bat usol lalai run hangta teuda bet bat kibriw jong u kidangnya syong haki benta kibasyapo jong katahi ka krem kibriw da bet kilaong hau lapoy kasngi bautrai ulaong hapi pej ngan ayu nong shun jong pi haga kati jong pi pat pinle ye u kat ba pi iben kom taw da bet layeng sor bulaot tu ya keneng jong ka jankop usol hadin ka taw da bet ula babe baula lejot ya ka keneng jankop usol ulong haki briw jong u to unom sya utrai bangan le kumne yelau kenran bansai laki kiti persya eu namar baudei bala pensle jong utrai kum taw da bet ula penjam mi laki briw da kine kitien pad sya makin yale eu usol lami nang ta naga krem bodolej la kalenti hadi nang taw da bet ru ula yeng molami nakata krem bad ula perta yaw sol kos im kanrat jonga habau sol ula kertiang udah bet ladem ka kemat sya ka kendau berlangu ladem nang taw laong hausol balai ken bapis ngap ya kitien jong kibriw ki baong hapej udah bet utheu man peniap ya pi menta kasni phileyo i dalagi kemat kumno trai la ya pi haka kti jonga haka to ka krem don kibala kentu yang man peniap ya pi henrengam syam kta kti ya pi ngalaong ngan omsei yala ka kti persya ukan rat jonga namarulong belapan sle jong utrai hapej ko kpa jonga ngapej ya keneng jangkup jong pi haka kti jonga habanga ot ya ka keneng jong ka baran di jong pi klem da peniap e pi pila ban suthu bat ban yo i ba om don jing boman ne jing shet kala haka kti jonga ngam shem le sneu ai pi wat la phithap sia ban shem ya ka jing em jonga trai un bisyar hapadeng jonga bat jong pi bat un le hok hapadeng jonga bat jong pi henrei ka kti jonga kanom kener persya e pi kumba ong katin start kiriu hendai na ki basniu mi ka jing sniu ka kti jonga kanom kener persya e pi yanus iem ka Israel ulami banwan yano pi wan be yaw kuseu balayam yaw thala to train besar namar kata wadun rai hapring jonga bat jong pi to un pet hi mau un yadai nga banun pelaj nga naga kti jong pi hawa udah bet ladap keren ni kini kitien hausol usol laong de kane kasur jong pi ko dabit khon jonga usol la keren kham jam bat ulayam ulaong hau dabit pikam hok banyanga namar pilasiu nga dakababha haba ngapan de ngalasiu pi dakabasniu pilapan im mentak kasni kumno pi lale bahaya nga bat phem syam lapan yap yanga habau trai labu yanga hakikti jong pi ladau briu lap yang nong shun jong u hato un pelai suk ya u to namar kata trai un saai bai nong ya pi dakababha na kabenta kata kabapila le nga menta kasngi menta ngatep bapin salong da shisha usiem bat ya kahima Israel en saseng hakakti jong pi kakatien jong utrai kasam pesan penyo to isnai nga ablay to isnai nga ablay to isnai nga nabahami kamen siem jonga kawan ri hagasar ngiu kitap niang jumi ngalawan ri hadu baki eryong kajingjot kindayo kinda jano to isnai nga ablay to isnai nga ngaparta syami ublay bahlotam syublay bapendap penbiang nga ton pha na beneng badun pelai nga badun penleran ye kitu kibat hambor nga
to blayun pha yala ka jing isnai basbon bat ka jing bat jutang to isnai nga ablay to isnai nga long ubla ubala kenti burom ko blay halor ki peneng ai ba ko burom jo me kan tensya nya ka perthai na ba ka jing isnai jo me ka kot hadu ki beneng bat ka jing shisha jo me hadu ki sahid peneng to isnai nga ablay to isnai nga kajing puli na gospel kat kum Markus kalnong ka balay kadukhat khatlay hadu khat kendai Deu Jesu la keu sholom bot la khot shalade ki breu ki baumon bat ki lawan shau ula thong khat ar ngot bakin dop ya don lem bat undop yo pha yaki banyalam ula ai boru haki ban beno yaki ksun kine kilong ki khat ar ngot bau ula thong u Simon ya ba u Jesu khot Petrus u Jakob badu para jong u Yohanes ki khonu sebedi ya ki bau Jesu la khot Bonerges kabamut ki khon u Perthan u Andreas u Philip u Bartholomeus u Mattheus u Thomas u Jacob u khonu Alphaeus u Thaddeus u Simon Cananius bat u Judas Iskariot unang syat kala ka gospel jong utrai